Welcome to my channel. Please share, like and subscribe. Da kaba pynlem ïa ka Chelsea, rah ka Liverpool ïa ka EFL Cup. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ha ka jingïakhun final jong ka EFL Cup, ka Liverpool pyrshah ïa ka Chelsea. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka long ka jingïalehkai kaba ïakhaid bha namar baroh artylli ki team ki la ïakhun tyngeh ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei tad haduh ban da kut ka 90 minit, ym don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Ïa kane ka jingïalehkai la hap ban rah ïa ka sha ka extra time ban rai mano ba jop ïa kane ka jingïakhun. Haba sdang jong ka extra time haduh ba kut jong ka kylla step, ym don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei haba wan ban bteng ïa ka kylla miet jong ka extra time, ka Liverpool ka la ïoh ïa ka kol ka jong ka ha ka minit kaba 118, lyngba u Virgil van Dijk ïa ka bol kaba u la head hi jlang bad ka la rung syndon shapoh jong ka kol. Bad dei lyngba jong kane ka kol ka Liverpool ka la jop ïa ka Chelsea bad ïoh rah syndon ïa ka EFL Cup ha kane ka jingïakhun. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.